Kubor nakaslem jong unongsan Hima. Kum shibanta ban aimen siem bagen nang la ban jam shakman kum ki Samla Ïalehkai. Ka Wkhdta Hills District Taekwondo Association ha kasngi balang katayo kalayo ban Pynkup Burom ya khandai ngot ki Samla kin thai bat shenrang ki balawan ra ya ka Burom. Lengba ka jing yo ban khor ka jongki ya ki takma kum ha ka takmar nong takma rupa ba takmak siar ha ki rensan ba pher ha ka jing Ïalehkai Taekwondo. Ba kin thop kum ha ka first inter district open Taekwondo championship 8000 khat phra 8000 khat khandai. Meghalaya Games Olympic 8000 khat khandai 8000 arpho. First MSWS Taekwondo Championship 8000 khat khandai 8000 arpho. Badha ka Meghalaya Games 8000 arpho 8000 arpho ar. Haga te ka sngi ka kong BCM District Sports Officer Nongston kala long ka kong san. Haga jingdan lang ru ba GJL Sangriang President ka Senjung ki nongkit kam ka Senjung bat ki wei. Katai ka jing Pynkup Burom kala long ru ha ka jingelang kabala penong high indoor stadium New Nongston. Ha ka ba ka kongsan kala yo ban shem ya ka benta ban Pynkup Burom ya ki te ki Samla leng ba ka jing sam ya ki momento. Kanong ka jing aimen si ni piwei but papinang kiyo siya prang papinang wanra siya ya ka Burom omtang ya lagi shimet ya ka yeng kasam ya ka district but kamtam ya ka jala ya ka jomi hiparo ko wen. Te ngakin kitbok kitbrang ni piwei ba pinang ya kiyo siya prang ba pinang ya ya kalenti ka badai ba kumjuru ba kinlat na gijing pensyoy namar niyo i ki babon ki ba kini ki por ki ba menta ba ki kena Samla ki ngop ha ki babon gijing sniu namar ba ki telot gijing mut gijing berkat ki telot ha ki bor ha ki liang baro ndrei ai ba pi pinya ya lengkat bat ka jing scam ga jing mut ga jong pi bat kum ju ru lambat ki jing duai khnang ba phin lat na ki jing ben shoi ki ba bun ki bon hele ha ga jing im ga jong pi ba man ka si la ka don ka association la rakim don ki khna kum ma pi mut ka association ka long le na ai te ka na ai ru ga jing play ye pi wei ye ka jing trai shi tam ga jong pi ai ba kan ni kan long ka platform la ga jing sedang ga jong pi ka ba phin nang ya chaprang wat ai bakan put nang ni dei ai bakan nya chaprang bagi iki baro ki bapile kan dei baro ka dei da kecik treshi tom jopi ai ba pin nang treshi tom nang ni sakman ba pin long discipline haki iki baro bat ai baka sports bat ka study ga jopi kan nya lang ha ka ju rengkat di kita kilong ki ba nginang ya na we senjam si we pan bat omla pan la baka we ni ki rensan ki barang kendiat si la ni kendiat banai ibaku ka teku association ni yang banai hikmat kalong haka Meghalaya Games 2022 ban kum ka association ka barang red ilumpuk dari jeli barang red lapha ya lagi jong ki nongi shimta ki participants bat ka bapen sio pha yang i kalong na padeng kini participant ki jongi dan arnut we kan thei bat we senrang ibalayo ban khur ya ka medal kesiar lani ka gold medal tirmar kata berkini ki arngut kidei I ba wikin khar bat kong susan meri marthong bat omla banlan shishan man sutu ba Meghalaya Games kadai ki ka state platform lani ka mansan jong ka level ka kham he ka jalla bat kalong ka ka ba kan dek man sini kum association sibentang isgorem markum ka association ngidang telot bore ngidang red bore ban da kersan pakai ini ban yu aimen sim na di ban support yaki rei kosek nam dia kenya kita rei kini iyo ban yang remba iyo ban wan pai ban wan ra jing kemen ban pensil soroi